Phi pule na kane ka lynnong kaba 55, Isaïah ka dkhot ba 6 haduh ka dkhot kaba 11. Ngi ïohi ba U Blei u kren lyngba u prophet Isaïah, u ong, wad ïa nga katba dang lah ban shem ïa nga. To kyrpad ïa U Blei katba u dang hajan. Kine ki sngi kiba ngi im ma ngi ki dei kita ki sngi kiba U Blei u ong, wad ïa U Blei katba dang lah ban shem ïa u. Kyrpad kloi ïa U Blei katba u dang don hajan. Kane ka ktien kaba ong katba ka mut ba ka dang don ka lad, ka jingkhang kaba dang plie. Namar kan sa poi ka por ba kan long dier ka por. U Blei u ai ka lad ïa baroh ki briew ba kin ïoh pdiang ïa U Jisu Khrist. U ai ka lad ïa ki briew baroh ba kin ïoh mad ïa ka jingai ei bad ïa ka jingpynim. U Blei um dei uba ñiew shiliang khmat ïano ïano. Une U Blei u dei uba plie ka lad ïa ka jingpynim ïa baroh ki briew. Ngan ong shi ong ïa kane ka ktien, rung kloi katba U Blei u dang plie ka jingkhang. Nai buhteng, nai delay, namar kan poi ka por ba phin ym ïoh kiew ha kane ka jingkhang jong ka jingpynim kaba U Blei u plie.